North Korea ka de ka wena kiri ka babun tam ki breu ki kwa ban tep phang jongka bur ki jing tep phang gani kari ki danglong ki badum hadu manta hare balai babun ki breu khot yaka the mystery country lani kari ka badap da ki jing tep ringai menta ngin pe ki daw ki ba pelong yaka North Korea ban pher na bun ki we pat kiri ha prathai kumno Kim Jong Un ula kala long unong yalam joka North Korea Kim Jong Un udi unong yalam balai joka long yeng kem bur ki breu ki tep tang ya ka tang jong u hare ki kham duna ki ba tep phang ka jing em jong u hare hadum manta nang don bun ki benta jong ka jing em jong u ki badang long ka jing ma ya ki pat ba ka we na ki daw ka ba pelong ya ka North Korea balong kari ka badap da ki jing ma ka long namar ba ka khang bha ya ka prathai ka ba shabar bur ki nong tho khu bor wat ki nong wat banya kimla bar rong lai lut kum ba yo rong ha ki we pat keri kum ta bun ki jing tep ki ba mi na ka ni kari ki long ki baduna bha bat ki ba pelingo kat ba phidang pe YouTube manta ka jing padat kam internet North Korea ka long ba pher bha ka sarkar ka khang ki website bar ki apps ki bana shabar kari bar ki breu North Korea ki yok ban padan kam tang ki website bar ki apps ki basna North Korea hi kani ka de ka we na ki daw ba bun ki breu ki ong ba North Korea ka long ka ba phla hadu kata kata ki TV North Korea ro ki dan channel tang khadiat bha bar haki channel ki jupun I tang shapang ka sarkar ne tang shapang Kim Jong Un ki mobile ro ki screenshot hi dala de man ka san second ne tam bar utra ka mobile umla ban le ai bar ki screenshot ki let bai ka sarkar bar ka sarkar ka tip ya ka ek ba pi search na ne ka ek ba pi paj kani ka pelong hi nok susnong ka North Korea balong ki bahu siat bha man ka por North Korea ka dan bun ki kendon bar ki an ki ba pelingo ki pat ba ki haban bun ki an jukari hare ka ba pelingo ka long babun ki breu na shabar haba ki asngau shphang ki ni ki an ki julingo bha namar ba ki pher na ka ba ki ju asngau hala ka jongkari North Korea ka long ka ba paw haro na ka banta ka bor sipai jongka ka ju pelong ki military period ki ba heb ha ki dor bar video jong ki ni ki period ki ju paw ha kala ka prathai ka we pat ka daw ka ba pelong ka prathai ban pet panya ya ka North Korea ka long namar ki tiar nuclear jongka kani ka banta ka julong ka phang ka babun kiri ki ju yakran bat ban pet ngor ya ka North Korea te kini ki de ka tu kani ki daw ki ba pelong ya ka North Korea balong kari ka badap da ki jingma ba jing phala ada episode na subhaban like share ba subscribe kublai shibun wa phila pa ya kani ka video barngin sa ya kando ka video ka babun